Ngayang agani kapor nakabenta jong kabalang Presbyterian Mauro ban pediang sobha ya pi ki para bangay baro siya gani ka jing syakri ka jong iya ublay nado ki temen besan jongi ki dekat komiti balang ilong kumi ki ilong kapa ki parlok samla ki hep ki berit ki balong ki khon jong kabalang Mauro ngi pediang sobharu ya pi ki para bangay ki bana ki bay pagi balang ki bajuan jia seng bat ngi nak way kateo syak way kateo lambat pi ki bay don betalang agani ka jia seng lingba kani ka YouTube channel jong ka balang ka jongi ublay ton kur khuingi da ka jing dorkat ka jong u ngi don rekat bat ngi pediang buram yai pastor jongi Reverend P Maulong Reverend Pendap Borlang Maulong ibalong u pastor in charge jong ka balang Presbyterian Lom Siap kani ka balang hangni hajan haka Pentarung Krak District bat ka Shalong Rilom Presbytery the pastor ngi pediang sobaya pi syakani ka yang mani ka jongi bat syakani ka jia seng u blun kur khu pi haka jing alam ka jia seng bat haka jing sami ka khubor na ka khtin ka jong blay u blun kur khu na ka benta ka buram ka jong blay amen. Kulisibun pastor ya ka jing pediang sob ha ka jong pi na kam ta jonga bat na kam ta jong ilang baro ki badan haka ne ka por bakumba la duai ngidon ka jing kermen ka baskem ba ublay un kerku ya ka ne ka por jong ka jing mani bat iki benta baro ki bangin sa pendep tingin dia petangi ka ne ka jing seng da ka jing ruai ka ba laispa nyopo khandai laispa nyopo khandai ajaka kentang ba udan bensim nga ka kwa ban chong asenda u jisu jing hikai bakor katnu nganang kuslai perthai kimla penwet lemne jing tenjuk pentron abawan jing pencoy ngalet sajaka kentang budan kumtu borok sau tuligit khot ka jing ruai ka ba laispa nyopo khandai. Jaka kentang ba udon mensim nga kakwapan syo hasenda ujisu hinghikai bako kanunganang kuslai bertaikem la penwen lem neje tenjo pentron Abawan jing pensyot ngalet syajaka kentang budon kuslai bertaikem la penwen lam neje tenju pentron abangan jing pensyot ngalet syajaka kentang budon Haba mensim kaswai bater kong hapo sengiu jong hu don kajing katyen ba penga bat umpo liu ki pasu unong pen usyo hajan bang yang lin ya selok lang Langan persyangamlah ya tu yakin selong batian unong penem usong hajang menungi ya selong lang langan persyangamlah ya tu yakin selong batian Tang kaningatim ngaya tu laguku Selai bating ting bungan Da kajing in bat yanga upen sopa Hitarai jumayanga undalong ulok arsam Lada kren yang asyapa ki pompa ki jing lelai Hitarai jumayanga undalong ulok
arsam lada umkren yang asyapa kipopa kijing lelai papintip ya kajing bangjong ka jaga kentang utwai le bansyong hajing ka sengin jong ubat hinyo kerhai haba syama piminaka kajing ya syembat yang ya kadur uken rat bangkit haladi ken mau ken tiang ajabu minakata kajing ya sembat yang ya kadur uken rat bangkit haladi ken mau ken tiang. Kajing pulian kaktian kajong oblei kalong naki ar tuliki benta. Kebenta ka manongkong kalong nakasithi ka baar upol sya Timothy. Kalenong ka manongkong ka dakhot ka bahnyo. Bat kebenta ka baar kalong kasithi upol sya kinong Rom. Kalenong ka bakhat ar ka dakhot ka bakhandai hadu ka bakhat lai. Pikentian ki ba ongkum ni. Namar oblei simla ai hangi ka mensiam kajing syap tiang. Anrei kajong ka bor bat kajong kajing iet, bat kajing le adkar. Tu kajing iet kan long ka bakhlem arsap, tu kiar no sngau turim nagata ka basneu, tu sno hakata ka babha. Akajing iet para bangai tu long kibaya iet parlok do hi. Akajing nyau buram tu long kibaya nyau kuar parlok hi. Akajing le minot tu bat long kiba alhya, kiba shirhem hakaman sim, kiba syakri yau trai. Kiba kemen hakajing kermen, kiba yaisha hakajing jenjar, kiba yaine minot hakajing duai, hakajing kerdu jong kiru khot, kiba yasam isenai, kiba yabe berai, yakajing khot iet basa. Wat ai ba on job no yame da kabasniu, anrei to job no mame yakabasniu da kababha, ublei unkir khu, yakajing pulien kaktian kajong ublei. Bat kumjuru nagam tajung ilang baro kibala sengap, bat kibala sya skor kaktian ka bakhot ka jangu. Ngin ya pendam ha kajing dawai. Long bala karku ika kerteng ka me au blei bot kapa jangi ubah beneng. Bala utrai jung kimet utrai jung kimen sim utrai jung ka beneng syajrong bat ka khandau syatbian. Utrai ubala thau yangi. Ubala yalam ru yangi. Bat ubala kershan ru yangi hakipor baro jung ka jing ka jangi. Abangi don hagan ka por ku konrad hagan ka yeng ka bakan tangga jong mah. Nagam ta bangin syakri ya ka kerteng jong mah. Iwan ban panpau ka jing skongu ka jongi ya mah au blei. Namar ki kam ki babha ki ba melale ha ka jing em ka jongi. Don ki por ka bangi mat ya ka jing kemen ya ka jing suk ya ka jing dap kerhai ya ka jing em. Don ki por ka bangi mat ya ka jing ni mat ya ka jing pang ki jing stom. Ni mat ya ka jing ele ha ka jing em ka konrad. Kaba kita kem ailat yang ikut konrad bangin niat syafran. Rekine baro ar ko konrad kidi gijing kerku ke pamela kerku ya kajeng em kajeng ikut konrad. Nagam taban perang ya kajeng em kajeng i. Bangis kau ya me ko konrad bahadu kan kapor bakan ka khilmat. Ngidang long kum ni ko mangilong au blei. Namar kajeng i berba kajeng isnei kajeng mah. Bat kum ni ko konrad ha bangi don ha kan kapor. Iwan ru ban buti khmat jong mah. Nagam ta kan kapor ju kajeng mani kajeng i. Ngilong tang kipriu ngidon sibo nala kejong kejing isem ha kejing im kajongi. Anre wat ai ba kita kejing isem ko konrad. Tinlong ki mau jing thot yang i ha bangidon ha kan ka por kan ka yeng ka bagan tang ka jong ma. Anre ba kinlong panwan ka bor na kam ta jongi ko konrad. Mangila ban ai tilut. Abang isakri ya ma lingba jong ka por ba kan ikhlamat. Ban ngidon ka jingkir ban ki bas kham ka konrad. Ba onda ha bangilami na kan ka jing aslok ka bathiang ka jongi. Ngin mi rengkat bat kabor ka jong ma ka konrad. Bagata hi kan long kabor na kam ta jongi bangidang laban peteng ya kan ka jong em hasla jong ni ka porthai. Ya rab yangi ka konrad kum ki panget. Ngi em hakis ngi ki bangi yo isibon ki jingkela. Ngi em hakis ngi ka konrad. Ki bangi em tip
Kay kabanja nagam ta ka jing im ga jongi. Rekum ki banget gidan tang jing kermen ke bas kem ka kontra. Ngi petang ye ki kam ga jongi, ngi petang ye ki jing puli ga jongi. Namar bangi don ka jing kermen hame. Ban ngi skaus kem ru ka kontra. Namar ba melong ublei ubala ban shanya. Iwan ha ka por bangin bukti nagam ta ka balang ga jong me hang ni hamoro ka kontra. Ha ka jing ya leng ti ga jong ka. Nagam ta ban ai ka jing sharai. Kabakan jaman sim ni ke khun ke jang ma ki bah po ka balang bar ha ka juga poru ban ya lap ya ka gospel ka jang ma do isne ban ker khu nadu ki nong sharai juga balang nadu ki pastor bar kita memesan ki badon ya ka benta ka bah khmat ku konrat ban ai ka jing sharai kabakan jaman sim bat ha ka juga poru ban ya lam bar ban ya lap ya ka gospel ka jang ma ker khu ya ki ka konrat ha ki met ki bashat ki bakhlan ker khu ya ki konrat ha ka jing mun ci berkhat ka bakhlan ha ka donwot ka bakhlan Pakatahi kan long kabor ka kandat, makin ang la ban pateng ka kam ka jong me. Gerkuru iki long yang ki long sem ka jong ki. Ba makiru kinang ai ka jing kersan ka kandat. Aga baki trei, ira ka kam ka jong me hapo ala ka balang, bad haki weipat ki benta ki ba me melakhat nagam ta jong ki. Gerkuru nagam ta ki khot ka komiti balang, ki balong hasanda bat ki nong syara ka kandat. Aga baki pendep ki kam hapo ala ka balang. Yarap nagam ta jong ki ka kandat. Kersan ki haki met ki basat ki bakhlan. Gerkhui ki kam ki kiti jong ki long ye ki long sem ga jong ki bangi dan ka jing kermen ki bas kam ka konrat makin ang la ban trei kam hai ka kam ga jong me ka konrat da ka jing rap da ka jing lam ga jong me kan mau kar pangru nakam ta ki khot ka balang baro ka konrat ki badon ha ka ne ka por bat kum juro ki bam sim la ban da rangkat ha ka ni ka yeng ka bakan tang ga jong me na ki babon ki daw jong jing sem ga jong ki wat ino nakam ta jong ki ka konrat gerkhui ye ki haki kam ga jong ki gerkhui ki ha padang ki jing bat ki jing le ki ba ki ban ma da ka jing sem Ai bikin tip ke kontran. Ba me melong ublei ubasen syar halor ki baro. Apa kita gijing ke kontran. Kin phai shme. Kin IT ba bikin syanya tangah me. Ba kin ngej kamera kontran. Ba kanu ga baki ma da ka jing me joki. Kadai da ka jing tip ke jong me kontran. Ya rap ye ka balang ka jong me kontran ba kanang ya syafrang ka kontran. Aga baki pentelun ni ka kam ka jong me na ka wi ka sngi ka wi ka sngi. Ba ka borom jong me kan yo ban tingsan ka kontran. Na ka wi ka por ka wi ka por. Dek sang ru ya ki ko kontra daga jingi belai jaman. Ba shitili kan yalong kawai. Ban syakriya ma akisngi ki por ki banang juga jingi mjangki. Gerkuru ko kontra nagam ta ka por juga jingi selok ka jongi. Ngi IT bat ngi syanya ma ka kontra. Tus ngau kontra diga jing duai jongi ka ni por. Ma hapi ki pop ki jongi. Manga duai ngapan ni ni baro ka kertang jong turai no pem jingi ujis kures. Amen. Dalam baca ni ka por ngin yo ngau ya ki kam jong balang. Hakani ke por ngi kerpat ki oshes ban lum ke jingai ngu berhadin bla lum ke jingai ngu kerpat ye Mr. Mak Jirat melengap banduai penkentang ya ke jingai ngu tuya duai trai ngi ngu namar ke jing don kat ke jong me lambat ngi malapla yaki kejat ki batelot ke jong ngi bangin ki sachi sin pat shake yeng ke bekentang ke jong me ngi ngu ru trai ye ke por ke bokodor ke bangi ngi yo banwan kejat keding pena ke jong me kutrai ban bret ru ila ke jong jingkit ke bakhia ke jong ngi ngej kem de yang ne atrai bangi yo ma ke jing suk ye ke jing kemen kamen sim ke jong ngi habangi yo ban rung sya ke jing syakrilang habangi yo ban rung sya ke yeng ke bekentang ke jong me ngi duai bemen ker khu kutrai leng ba ke ni ke chan met ke bamenta habangi don ke yeng ke bekentang ke jong me ngin penthli ke jing mot je perkhat ke jong ngi bat bengin yo mat ru atrai ye ke jing bam beken jamen sim ki balong ki jing bam ki bante ya ke jing im ke baman la ke sngi ke jongi ngi duai kerpang na ke bentai pastor ibadon ke benta ke bakrau ban ai ye ke jing bam ken jaman sim ngi ai ba ngin penthli ye ke jing mot jing perkhat ki dok not ki jongi khnang ba ke tin ke ba im ke jong me ku trai kan yo jaka ki dok not ki jongi bangin mi nang ni da ke jing dam jing shlei ke tin ke ba im ke jong me ku trai ngi duai ru men ker khu ku trai na ke benta ni ke jing ai ki berit ki bangi ngi walam shika kam ke jong me ku trai ki long ke berit pani nu chor ba ki jing ker khu ke jong me ndrei tu ker khu atrai shanu ba ka balang kan pendon kam kan long ban pen kraw ye ke buram ka kerteng ke jong me nang ye ker khu ru atrai ye ngi ye ki rempeing kristan po la ke jong balang bangin i pan ai shika kam ke jong me bat kerpang atrai bangin i pan ai
ia ki met bat ki mensim ke jongi ban syakri ban yaro ban pendon buram ia ka kerteng ke ba im ke jongme ma bat klet trai ki pop ki jing duna ki ba me mesyam ngi sit pen sungsi ngi dwai ngi pan ka kerteng ke jong Jesus Christ. Amen. Ki para pengait sasisian pan adu i pastor in charge ki tememesan ki dekat ke komiti balang. Bat ya pi ki long pa ki long kemi ki para samla renggat bat ki heb ki baret. Ngai ku belai ya pi baro lang aga kerteng ga jong utrai ba unang puni menjingi Jesus Christ. Ngaban ro ka jingai ku belai naga balang ka bang trai naga balang presbyterian long siam. Aba ha ba po jong ka pentorong pra des ka silong di lom presbyteri. Ya pi ka balang ha ka kerteng ga jong Jesus Christ. Aba ka jing doai bo belai unang ya lam ya pi ka balang lagi por paro lemru bana kaliang juga yeng kesem ngajonga na ilok ukhon bat kumjuru na ini khon i banang tang saus ngi mentah ya ka ba ulei men ha ka khalai terek ulah penyo pat ha ka long yeng ngajongi ya ikhon kan thai bat na kaliang jongi baro songot ngi wan ra ka jing khublei na kam ta jong piru bo ulei ka jing suk un yalam ya pi bat ya ki long yeng ki long sem baro ha po ala ka balang ngapan pa ru ka jing khublei na kam ta ka balang kabalakan mau pat yang ya kaban ai ya kan ka benta ban sam ya khobor ka ktian ka jong oblei o kam simna long shu ka sien ka banangkong ngalaju ya don benta bat ki jing seng khna ki jing seng samla magani ka long ka sien pat ka bangan yo ban don benta ban la ka balang ka ban sam ya khobor ka ktian ka jong oblei bat ka don ka jing kermen ka baskem ba komba oblei ulu aju ya ipan kam na ka por skapor badu laju kuru agaba ngikran ni kaktian ga jong oblei ngadon ga jingkerman ga bas kemru balang ba jing ga por oblei unkerku ya ga jinga slok na kaktian ga jong oblei kan long ka bor nangkong na kam ta jonga bat na kam ta jong ilang baro bat haswa bangin poi sekata ka benta jong ga bangin yo sngoi ga khobor na kaktian ga jong oblei tengin ya peteng na ga jingerwai ga saus pa asa pusan lam yanga atrai Jehova pelkrim lingba ka perthai nga ngatolot mami tu ai bor tin nga da jing isnei kat banga em the athe la jing ai kum tu baralai ti ligir khat ka jing rwai ka saus pa sapusan lam yanga atrai Jehova pelkremling baka perthei ngangatlon mamito ai por den yanga dakti isnei kan bangaim te ate la jing ai kan bangaim te ate la jing ai ngandi ka kajing im lelengan ti liang shu ai ngan ba namana gospel banuku kajing imru kan bangaim ngan om silyang shu kan bangaim ngan om silyang shu onda boy harun
qua Jordan chính xem đi wat ai can ban linh ba ching at pelong itrim Jesu wa mambi pantan Hallelujah, Hallelujah, Chúa nom lo harikanan. Hallelujah, Hallelujah, Chúa nom lo harikanan. Ngani pendam ha kaching roi. Ublay boruk pa sungi ubah meneng. Ngidon mentah kan kakenti ko konrad ka bangin sayo sngau ka khobor nak tien ka jome. Mela ibet ka konrad ban pendiang yo syakri ujang me lembah jong ka por. Nakaliang jong ka konrad dan ei bat long ei ka konrad. Rida ta kajing stan bra ta kajing alam ka jong me ka konrad ka mela kurhui lo jong syakri. Ka jing labor ka jong ka konrad ulah pen kre. Ya kan ka benta nak tien ka jong me. Bat lembah jong ka por ka konrad ngawan ban khot karpat ya me. Wakai ka jing pen kre ka jong syakri jong me ka long ka jing pen kre ka jong ubreu. Ndrei ka ban mi no nak sentur ka jong syakri jong me. Kan long ka bor ka konrad ka ban wan nak ket ka jing isnai ka jong me. Bagatahi ka bamangi baro ngin sayo sngo. Kan long ka bor nak amta jongi. Bangin ang la ban peteng ya ka jing ya lenti hasla jong nga parthai. Tukar khu ya ka nga por ngai ti ngishan ya me. Sngo ya ka jing duai. Aga kerteng ka jong Jesu ndewangi pan. Amen. Ki prabangit baro ngim gisngi bagajor ka jing syapti. Don giba syapti ya ka jing syaram. Don giba syapti ya ka jing du no ya kiba iet kiba thon. Don giba syapti ya ka jing kela. Don pat giba syapti bayo kisah bishar haki weipat. Kidon giba syapti ya ka jing long marway. Leni ka jing sko marway. Don giba syapti bayo kisah kentat. Don giba syapti ya ka jing jurong. Don giba syapti ya ka riat. Don giba syapti ya ka ke baladep anja. Don giba syapti ya ka jing yap. Don ru giba syapti ya ka jing pang ka jing sitom. Don giba syapti ya ka jing long jaman jung di kisngi kiba mentah. Don giba syapti ya kiba pun kibenta kiba nginum la ban kedaulut hakani kapor. Ban laong bakani ka jing syapti kam ailat yang i. Ban yoi ya ka jing kermen. Henry tang ya ka jing sudah. Ban hakani ngis dang ban kenran dien. Ngiburi ila dia. Bat ngisakut haju. Nadang ipet nakaktian ka jong bleng yo i yo adam bat ka em ki syaptieng haba kila lepop. Moses u syaptieng haba u bleng ulakhot yo. U persyang banai bun kidau. Ki khoni sel ki syaptieng haba kila poi hakmat jong duriau ke basau. Namakem tip syanu kinyat. Ki yo i tang ya ka jeng ki klet ban pet baki don ya ka jeng kermen. U Elijah u syaptieng ya ka sim Jezebel. Bat u Pedri naka. Kisenran ka jong u Jisu ki bai don hasanda jong u hakipor baro. Ki syaptieng aka duriau habalawan ja ka jengat pelung. U Jisu udan lambat ki. Regalap ka jeng syaptieng ka bakrau nagam ta jong ki. U Jairus u syaptieng ila ka khon haba uyo i yaka baka don haka jeng tiapang. Kom kimi pang i syaptieng i khon. Ngam tip haba kimi dang step.
Kai ka baki kin ya kan do. Aga jing em ngajong ki, lah aga jing puli ngajong ki, haki kam ngajong ki. Ngani haba ki let sigino gino ki jing let ki jong ki. Kom kinong sarai balang. Komu posoru ngadon ka jing siap ti. Bat kadi ka jing siap ti kampet lang idei kinong elam balang ngani idei giru pat ba balai deng idei manu. Kawanja ka jing siap ti haka jing em ngajong ki. Kemalawang mga kumapastoro nga doon kajing siyeptiyem. Kajing siyeptiyem yole siya, bakata kajing sakri, ka mga aya po, ala kabalang. Makinuma kidaw, kamaising hun, yaki para pangad. Gidon kipor, ka mga siyeptiyem. Namarbakum kipastoro, hindi banlong, kanuksa, kababha. Dan rayot na kino, kidaw, kajing tulot, jang kado. Ngikumpun mong ni ngikumpun sengosi, dagi jingle, jengi dagi kam ngajongi. Don gajing siap dia. Kadon gajing siap ding. Wat hagadu kapor kabangi besai kaktian gajang oblay. Ngamtip lagani ka kubor kabangan besah kani kapor. Kadlong nem ka kubor kamanay men siam ipi. Don gajing siap dia. Barhata yang teng dengan jing siap ting ke balong ya pi kapenlong yang i bangin kenran syadien bangin kiar ban sim ya ka jingit khle ni persang ban buri ila de bat ni sakut haju harga pasau tanan kelong bakak tien ka jong play kapen kan mau yang i nakasiti ka baar utimoti kalanong ka banangkong ka khot ka banyo ka baong namar ublay simala ai hangi ka mensiam ka jing siap ting andai ka jong kapor bat kajong kajing ien, bat kajing le dakar. Hapleng kata kajing siap ting ke bawan lap. Taktian kajong oblay. Ka ayang iya kajing kerman. Namar ba umensim makut. U ayang iya kabor, ya kajing ien, bat kajing le dakar. Kaya kajing siap ting. Kaya kajing siap ting, habala batai lengkot ya ka. Kaya kajing telot. Kadi kajing telot. Bagi yo i katai ka ba kabar jongi. Kakam krau ban yangi. Bat kapun telot yangi hakata kapor. Bat habadon kajing telot ngi pet bat ngi kenran. Kabar kadi kajing kulmar jingmut. Kabangi sio tu bangi telot. Ni sio tu bangi melak banile persya ya kata kapor ka ba kabar jongi kala ban long kanu kajing isem. Kapan kulmar no kajimut kajing perkhat jongi. Badah bakala kulmar kajimut kajing perkhat nyemnang bandrai ni banjit. Kanu ka badai bat kanu ka pamdai. Bat ka benta ka balai. Habakala lap kajing telot bat kajing kulmar jingmut bun sien ngi syak job. Bun sien ngi syak job. Bat katika ni kajing siap ting ka penlong ngi ki banget bangin syak rem ha kajing jongi ka paman lakas ngi. Hableng bun kajing sem kajing ka bangi kando. Kidon sibun ki isu ki bakum ki banget nge kendo akan jengem jungi ke malakas ngi ki bangin umlaban ke daulut akan ngapor regi kita kijinga sem habangi pet saki ngiyoi baka kam krau banyangi ngiyoi bagi mlaban ile persya yaki kapun kulmar ke jemut jebar hadungi bat hangta ngisya job bat ngisyaram kajing siap ting kami namar bakadon kanu kabor kamat sungi kabangite bangi melak banile persya rekaksin ka jong blai ko ong namar ba blai simla ai hangi ya ka mesim kajing siap ting hanre ka jong kabor kajing e ba kajing le arkar aba apostol Paul utho ye kini ki kemtien sya Timoti kadai ha kapor ka ba apostol Paul don ha kajing sa set bendi harum Badlaong ru bagi kisgi ki bakhadu jang apostol Paul. Hakaba upatsha neru ulai ya karai penrem. Bau apostol Paul udai ban syak penyap. Namar kajing elap kajing ya ka gospel. Bad kani ka kubor kala pen septing ya Timoti. Haba ulatip bau ni apostol Paul ubalong unong yalam ya kajing
Satangkat tu kan desngi unsai kandu ya kajing yap namar kajing yalap ya gospel. Bat kala penlong ya Timothy ba un pej salade ba mauru udon hakaju kalenti. Ban yalap ya gospel. Ban lesi kila bandan sibun kijing mut jing berkat kibawan hakata kapor ya Timothy. Badau apostol Paul umat ya kani kaju kajing Shem mauru usahaban ya kani kaju kalenti. Bat kani kala pensiap tiang ya Bat wa apostol Paul abau tho ya kani kasiti ula tho ru da kajing skau tho. Namar bau Timothy udan ya kajing siap tiang. Baru tho ya kani kasati kum kajing temu ban aiman sim ban penslur ya Timothy. Ba unlang o bakhlan, ba unang ban yaya IT, ban yalap ban hikai ke gospel, ban yaisha ita kijing ban pendap ya kijing turai jung hukum evangelis. Ang ni upol utip ya ke ban saja ya Timothy. Ban namar kata ukan tu ba dua aiman sim ya Timothy, ba unlang o baslur, ba umdai ban siap tiang. Namar ba ublay, kumba ula ai hu ya umsi makhut. Umsi makhut kabor kijing bat kabor haloradi. Uni uju ublay, unlek kumju ya Timothy. Unai kabor kajing bat kabor halo lade hapreng bon kijing Hashem. Kiba unsa nang ikandu nang ni syakmat. Kipara banget. Kani kat khot ka penkan mau yang i, bat ka penti kena ba ublay uah yang i ya umsi makhut. Uji su wang ngarapi yang tu sumare hikum jonga. Bat ngaru ngan duai ha ukpa ba unai hapi ya uwai pat unang pentengan. Umansi makhut. Nama kata kadai yang ang uji su bangan lek no kenang ba umansi makhut unyo banwan. Baranda lawan undi umansi makhut un sapen kendo. Ya ka pop ya ka hok bat ka jing bisar. Bat om tang ba un lek om ta re un hikai bat un penken mau ya ki ba uji su ulala keren hakisan ran ke jong. Pat uji suru uang ki senran kat ba umsi makhut umpat wan. Namar kata to up Jerusalem. Bat anda ulawan uni umsi makhut. Ngin yo diang ya kani kabor. Ya kani kajing it. Bat ya kani kajing long adakar kabor halor lade. Namar kata ngidon kam ya kabor kajong umsi makhut. Ngisngau kemen bakum ki banget. Hadian mengilap diang ya Yesus Kristus. Ngiyo madru ya kabor ka jong musim makhut. Mat bangi baro ke badon na kani kapor. Ngidon ya musim makhut hagi. Ngadon kani ka jing sauti kana nawar bakadai ba udon musim makhut ubaya lam yangi. Bangila badon na kani ka jing ka bakentang. Bat ngamut ban ong begitu ki bamdon na kani kapor kim don ya musim makhut. Saya kira bandon ki baik nak babon ki dau jong jing Shem nak jing im jong ki ka ba penla ya ka ba penong ki ba kimla bandon nak ne kapor. Ngi don yo musim makhut. Ka jing kalong langi dap na em dau musim makhut. Kadang ka jing per ka ba ya per hadu kata ta. Ka jing don yo musim makhut bat ka jing dap dau musim makhut. Bat leng ba ka ne ka khot kini kilai jeli ki benta ki bangakwa banyak keren. Kabor kajing it, bat kabor halor ladi. Kabenta ka banangkong. Haba ublay ula hingi ya musim makhut. Uah hingi ya kabor. Bat kani kabor ka bapenla yangi bangin le ya kamon ka jong ublay. Kamdai kabor. Bangin perkhat ku perkhat kiwei. Barang ngimla ban ba yu khau 10 kilo sisin mangelayo ya kadang bon ngimla ban ba syaru sis 4 kilo ro. Lesi ngimdai ban sungtho da kata ka benta. Hari kadang bor ka penla yang i bangin le ya ki ai. Ki ba kan ka dok kaya le persya. Nani ka khang persya bat kata kalong bangin le ya ka mon ka jong oblay. Kadang bor bangin le ya ka mon ka jong oblay. Bat kata ka bor ngin ya khon ni kita kijing ngin job ru i kijing Bat kadika bor ka jong musim makhut kadika ikhtiar. Kabala penkup yang i. Bah peninggi jing tulot.
Ngidon ya kabor. Kapan kan mau yang ya kawai ke jingi tu kana. Syapang uni ukun sir. Bat usuri. Balaong ba ukun sir. Lapan he pensan hau yau dagi kimi ke kipaga jangu. Bakilah hikai yau ya kawai ke jingi hikai ba kata kalong ba udai banda husiar ya ka jeng em. Kam tam na usuri ban ki wai pat ki merat ki balak ban penjot yo. Bat kum ta ulah he ulasan silenter ka jeng em ka jeng u. Rengkat kata ka jeng siap tiang. Ba unlang pikir ka jeng em ka jeng u. Bat ni lek kat balak ban kier na kanu kanu ka caka ka ba usngau tu ba ka don ka jeng ma ya ka jeng em ka jeng u. Balong ba ka wai ka sngi. Kat ba udang don hang ta siteng riat. Ulayo i yau ni usuri ba uyat natra jong ta ulong. Bat hang ta ulah perta ya usuri. Bat ulah ben ulah kho ya ta usuri. Bat ulah tim ulah telaru ya ta usuri. Uta usuri haba upet uyo i ya te kun sir siteng riat. Usupet jaudot ya u. Bat umla ban le i. Hagabakut ulah thaj ban penskap ya kata kajingkren jong tau kun sir namar ba ulah kop. Lakat kumba unya kun ada uya kendu hamadan. Reh kajingkut lat usuri uong. Om dei mame ubatim. Reh dei karyat ke batim yang ah. Om dei mame ubatim, dei karyat ke batim yang ah. Badhang ni kani karyat keralong kum ka ikhtiar nagam ta jong ni kun sir. Bahapne ngajing tuat usgau ba uyo bor. Ba unut wat banilek persya ya usuri. Bat keralong kum jo nagam ta jongi ki para banget. Kidan bun ki jing sem ha ka jing ga jongi. Ki bangis ngau bangilong ki batelot. Ki baduna. Bangimla banilek persya. Bat kani kabor, kacang mesti makhut kabala don hangi, kata kalong ka ikhtiar yangi. Bangi not, bani lek persya, ya kinu kibor, ya bakam kraw wat yangi. Bat kam dame, ya kabor kacang usaitan. Ubay lek kat bala, ban ngut yangi, bat ban penmaklano ya kacang im kacangi. Dai namar kata bala juong ru baka ikhtiar kapun klan ya batlot. Ka ikhtiar kapun klan ya batlot. Bat gum ki banget. Umun si makhud ulong ka ikhtiar. Bat upun klan ya ki batlot. Bat gum nungin ngau tu bangi don ya kan kabor. Kaktian ka jong play ka ong baka singkiman ka jong try ka long kabor. Kala ju don ka jing ong haktian jongi kasih. Bakabut kalong kabor. Kabut kalong kabor. Apa pidon ya kabut. Katai kabut kan ai bor ini. Hari kata kalong tang sipor. Hadukatmu ba kata kajing bun but ke jongi. Kan penla yang i haman ke jing esem ke jing em jongi. Lesi kila bandon aki kep ki kilip mat. Bara kajing bun but ke jongi ngila ban job. Hari kata kamne kan long tang sipor. Namar kani ka bor ka jauh mesin makhut. Kani sisin bakala don hangi. Kata kan long ka bor hangi bangin job ya kido ke jing e. Ang kaktian ka jong play baka cingkiman ka jong utray ka long ka bor hangi. Nani ka ka bangile ban pun sengop ha yo play. Kata kan ai mensi hangi. Kan ai bor hangi. Bangin ang yan. Ban pendap ya kido ke jingit khle ha ka jing em. Dan bun kipor kibakum kibanget ngima de gajing pang gajing sitom ngima ya gajing telot gajing em akas ngau kutlat ngipai show blay dan kipor kebangis ngau ke bau blay jubab ya gajing em gajongi bagah perkan mau yang ya kawai gajing itu kana syapang uwei upulit langrut bad uwei upsa jong balong ba uni upulit langrut hadin bala pendap ya ka training. Namar bakadang day kasian ke banangkong. Ulah day bandon hakata kajingele banyak kon persya ya ginong syun ke jangu.
Nama jaj bakarang dei kasian ke banang kong udang long nervous umpat nang man petan kam ya ka sulai. Wadla ula dep ya ka training. Bat habala jur kata ka jengel le ula kayu bat ula siap tieng. Bat ula le chauta officer. Wong yarap uta officer umnang ban le ai kata ka por. Bat uni upul lang rut ulet silet banong ya uta officer soba yarap se. Ba uni officer ula yo I ya jeng siap tieng. Ya jeng piu ka badon hau ta upul langrut. Pada ka bakut ula ong. Medon ya ka sulai ka kti, balai mempetan kam ya ka. Kata kala penpet mat yo. Wong kumnungan ya rap ya me. Haba mela don ya kata ka ba medon kam ban ya kun. Hel da me wan sanga da me ong sar. Ngam sunang man pen kami kan ka sulai hikai se nga. Buat lang ladep makan ai ka training ru. Katakan kan long ka jing ai mensiem. Bar uta pulit lang rut ulale ya kata. Bat onda haba ulale ya kata. Kalau ai mensiem yu. Bat ulanang man pen kami kata ka sulai hapa kata ka jing ki phalo. Hapa kata ka jing sem ka jing akun. Dan pun kipur ka bangiru ngilet show play. Habang ipang, habang imal, ini kejeng ngipan, sipan, ni kapor, na ublay. Ublay, unai kumno, ya kapor, habang gila don lupa, ya kapor. Kejeng kalong bagi menang, man petan kam, ya kata kapor. Ublay, uladap ay, ya kapor, yang ini. Sulit pan, ya kapor. Kalong kumbau tu, pelit uladon, ya kasulai, lesi syau ofisar pan, ya kapor. Manu ban ay. Bat kalong kumcu nak kam tahu sungiru. Bat namar kata, hapre kita kejingi syam ke ba ublay ula ai lupa yang i ka bor namar bangi don yo mesti makut. Kadon kam bangin let ha ublay. Ba ublay unyarap yang i. Kumlo bangin penan kam ya kata ka bor. Ban yakun persya. Ya kata ka jing ka badan hakamat sungi. Bat nganget skam bada kata. Ngin yo mat ya ka jing job. Bat nginum syarem ka jing ngajungi. Kabenta ka bahar, haba umen simak hoj udon nangi, ngidon ya kajing it. Ngidon ya kajing it. Barkani kajing it kadai ha kajing kadai. Haka relationship. Barkajing it kathau ya kajing klan. Rene kajing balan so kini kilai jeli benta. Ka donot kamensim bat kajing mut. Habalah tunjuk ya ujisu. Kai ka hukum ka bakrau tam ujisu wang men iet ya utrai wa boleh jong me da ka donut jong me baro. Da ka jengmut jong me baro, ba da ka mesim jong me baro. Ba da haba wong kata baro ka thau ba kidilai ligri ban balance. Kam dei ba ka wei kan tam ya ka wei pat. Don ka por ba ka donut. Lani ka emotions ko jongi kala tam ya kini ki arteli ya ka mesim ya ka jengmut. Behang ta bangim sngau thu su. Langile ya ka badai ne ka bamdai. Nata ka daw ngi sajong wajulong emotional tan. Kisien ma pilalong emotional tan. Teng wat ngiklat no ya ka jeng sisa. Namar baka jur ka ni ka emotion na ka jeng im ka jongi. Baka sami ka ni ka jeng sngau bahayeng. Kami ka ni ka jeng sngau parlok. Ka jeng sngau jan. Bat ngiklat ban le ya ka basisa. Ngam tip ka nongut nap teng jong pi ki samla ki bal jumat ya kan ni. Haba pilai ban wat ki kam ki kti ki jong pi. Teng ka penong yang ki samla. Ngilapas ya ka written interview. Anda haba lapoi ka personal interview teng induk jingkermen namar bangim don ka jing itu. Haba don ka jing itu skau he mesim. Bat kitu ki badon ka boru. Hapa teng ka tu ka por kalong emotion. Mat haba jur ka emotion. Kasami kan ka jing sngau bahayeng. Ka jing sngau parlok. Namar kata gitu kibadai hok ban yo, kim yo. Namar kata haba kala jur ka donut teng ka penong yang i. Mangin baklano na ka jing sisaro. Dan ka por baka tam ka mensim. Bad haba ka mensim kala tam ka penong yang i mangin bisyar ya ki wei. Namar labiang ila dia.
Bet ki Farisi ki Sadusi ya kapor ka jong Jisu. Namar ba kisngo ba kila bet kila biang kisngo ba ka jenglong masim so ki ka biang. Badakan ka jenglong masim kila bot ya ki rules and regulation. Kaba maki kila banle. Kada ki wei kimla banle. Badah ba kimla kadon ka masim ban bishar ki. Ngamong ba ka jenglong masim kalong ka babakala. Ritungin yet la ka jenglong masim jongi. Kadi ka jenglong masim ka bangi skau so ya ki wei. Lani ka bangi kloi ban bishar ki wei. La ka jenglong masim jongi ka kloi ban bishar ki wei ngidan kam mangin yet ilade. Bangi num sya ya lambakala. Don ka por ba ka jengbot kala tam ya kini ki arteli. Dai hangta bangi long rasional palat. Dai hangta bangi long rasional palat. Mat habakala jur ka jengbot. Kajik kalajur kada kajing long rasional jongi. Dai hang taru bangi sedang ban atatin lut iki iki baro. Ngimisane alut iki iki baro. Ngi sedang ban ya challenge ki wei pat. Ngi sedang ban ya challenge ki wei. Bila ada pipitip syapang ki dawai, haba pilih sim dawai nau doktor. Dan kapola dau doktor wai dau tau dawai uba pipim kimi lenti. Kaba pipi kimil ti bau tawai par udawai un kami arab ya kata kajing pangjong pi pinya challenge si doktor. Namar ba pitip. Nara pimtip pisu priang kat kebalik ki wei. Abatip. Teng-teng don kapor bang ya challenge ber ki wei. Namar kata kata haba ka de jengut ji berkat kala tam. Don kapor bagi challenge you what you play bagi sedang manatatin. Ni sedang manatatin you play. Maka jur bahagi ni kisngi ka jongi, ka jing atatian ka jongi yau belai. Namar bangitip, bat ngilong rasional pelat. Namar kata, baka ni ka jing iit, kan long ka babiang, ka jing edai ka jongi bat kiwei, ka don kam, baka do nut, ka mensim bat ka jing mut. Kidai ban balance. Kanang banginum bakla na ka jing sisya, kanang banginum bisyar ya kiwei. Bat banginum artatin bat challenge ya kiwei. Badai hang ta baka jing edai kan long ka babiang. Dadu na yeng na sem. Pagi cakap turai ke jongi, ke cakap pulih ke jongi. Bat adu haka balang. Namar bakadi ke jeng iit. Kaba uben sim bakut ulai hangi. Kadi ke jeng iit kaba ngi shop no sabar ke jeng siap tieng. Kam de ke jeng iit. Kaban don haka ya ke jeng siap tieng. Ya kinu kipor. Dia bak hamlong halor ban yangi. Bat haba don ke jeng iit. Kadon ke jeng skaurit. La jeng long la kloy bangin pediang ya kano. Kaba kiwe ki kdo nakam ta jongi. Kadon ke jeng baha. Kadon ke jeng sebun. Kadon ke jeng isnei. Kadon ke jeng khot ke jeng sisa bat kahok. Bat amar kata umensi mahut wah ngi ya kata kabor. Kabor jonga jeng iit. Melapan kup yangi. Bangin don ni ke jeng long. Kiba u belai ukwa nakam ta jongi. Ke jeng skaurit ke jeng baha ke jeng sebun ke jeng isnei ke jeng khot ke jeng sisa bat kahok. Baleng ba kini kiwe kin yo i. Ling ba ki kam ke jongi ling ba ke jeng le ke jongi. Baleng ba ki ktien ke bangi keren. Bat hangta kan long ka borom nakam ta jong u belai. Namar ba ulah penkup hangi. Ia kena kajing iit. Kajing iit. Kabawan. Kabau belai. Wah hangi. Bat kabanta kabalai. Abadon nu mensimakut. Ngidon. Ia kajing le adaka. Lani kabor halor ladi. Kabor halor ladi. Bat kani kabor halor ladi. Ladang ibatai pat. Dagawai pat kajing mut. Kabangin kamias kau tu. Kadai ke jinglong riu belai. Kabor halor ni kadai ke jinglong riu belai. Bat habang yong ke jinglong riu belai. Kam dai ke ba kumni ka san no. Ke jinglong riu belai ke ton kam ni ke jing penmelian. Ke ton kam bangin exercise ka. Bangin poi sekata ka bangi kwa. Kam dai namar bangin layo mantai kadai ke bor ngilalong ki baklan. Ngiton kam ban penmelian. Bak kecing long riu belai, kasdang, naduk ke bangi pulih kecil kacong belai, naduk ke bangi duai.
Ngaduk kabang ipin melian ban lech ka jing eseng. Ngaduk kabang ipin melian ban ya ka jing kabakak tien ka jong belai ka hikayang i. Haka jing dai bat ki wei pat. Bat kani ka kentien pen melian lasim na ka kentien Greek gumnazo. Kabakak kentien gimnastik kabang iputan kam kentien pareng. Bat habang yung gimnastik kabamut ban kilan met. Ngi kisamlah kini ki por. Ibon bah kini ki bayalek gym mo. Namar balai. Dan kaman penmelian ya kamet. Namang iskul tu pada kabang ilek kum tangin long ki bakot ki bakhya. Kadur kamet ka phat jongiru kan wandur kan wandur bah. Bada ba pilek gym kamut ba pilek mantasiski kamet jong pi kala wandur. Pihak ban penmelian ya ka daki benai daki semru. Dan gitu lagi bakhampalat ya kata. Haduk bagi kidoksa jong ki la ima wat ban pejru. Bagi poi syadu saya kata kerdan kam dai namar bakile tang sisian asian. Hari kali kajing penmelian ka jong ki daki babon tayau daki babon benai daki babon senem. Bat kajing long riu belai, lani ka kentien riu belai. Yuse beya. Ka thau ya kajing le ka badai bat u belai. Lani kajing tip kumno ban mane yu belai. Lani ki ba it yu belai. Kani ka jinglong riu belai. Kani ka thong jong ki malaget. Ban poi si kani ka thong. Kadon kam ban penmelian si kani ka jinglong riu belai. Lu Paul u kentu yau Timothy bau de ban penmelian si ka jinglong riu belai. Wai kanuksa ku male unong ya pethong. Unong ya pethong haswa ba un job ya ka thong. Lani ba un lech si ka jing ya thong. Udon kam ban penmelian. Ban exercise. Ban train mahai la dia. Baron dah bau lale kata. Don ke poru wadah pedang kata kajing persyang ngajang udang rem. Kano tamle yo bam persyang. Banda kam ta jonga bat jongi. Kibadon nang kene ke por kibam jumlin ban yamare. Ngatrai bangin yamare. Sisngi ngilayat ya sita yo si penai. Namar balai bagini kidoksa jongi ru kimlin. Tikano tamru ah bakan jaman sim kan longgom ju. Non kepor bagi menjupun melende banduai. Syuduai namar ba lahika yang ila penhek pansan ngi bangin duai bamja. Mangin duai sya bandi na yeng mangin duai sya kapor bantia bat kum ta terter ki balong rutin ha kajeng mejongi. Ringi menjupun melen banduai ban penkre ila de mangin ya syami kido kajeng e. Dain kata onda habang ilamat i kajeng e. Telot. Kalau kamu tukar por curfew, mah. Kalau ubah melian ban mare, wani kena kudu kecengnya tukar por mare kamu nilai. Rina kamu tahu bam cumare, cumare kan sana tukar por. Lak ban long balak ban lat nak kata kajing mensau. Kan rei katu kajing mare kan penong ya utul ini katu. Bagian haban tiak si tayo artayo. Namar balak yuk salut. Katon kam namar kata yang iru bangin penmelian nak bakan jaman sim. Man penmelian nak ki bakan jaman sim. Bangin san nak jeng long riu belai ka jongi. Kinong syarai ki bayi ka jongi ngim san kumni. Kam dai namar bangi stad mangipoi sikan ka kerdan. Hari kadai namar ka jeng penmelian. Haki ki bakan jaman sim ngipoi hakan ka kerdan. Namar kata kalau kajing khat nak kamta jongi ki banget. Ublai ulah ngi ya kapor. Bat ya kata kapor kiton kam ban petan kam. Ban pen melian nak wai kasngi si kawai kasngi. Kumba upol luang mangilong tikum kitu ki khenlong. Ki badang don kam ya kadot. Bat da kata kajing besar nak wai kasngi si kawai kasngi ngisan. Hakajing em ka bakan jado. Bat kumjuru katon kam yang ia bangin besar. Ya kan ikajing em kajongi, bangin san kajing em kabakan jam siam. Nadu kabangi pulih ketian kajong pulih. Kabangi perlong disiplin ni lah dia. Banduai. Bangi perlong disiplin ni lah dia. Bankan mau. Banbu jengmut ban poi sekayeng kabakan tang sekajing eseng lang. Ngiyoi bah kini kisngi kajongi kamtam
Katah ka bangalet kam tame hang ni hasor selong jongi kini ki balang sor jongi. Ngila kami aduna kani ka jinge lengi kani ka jinge seng pat ba. Kau ni skau kemen bagi don kini ki kor ki bor jonga juk pemanta lang ba kini ki YouTube channel. Ba nang isong hayeng ru ngila ban yos ban yesi mentah ka jing sakri belai. Mereka mut bagata kalong primary kata kalong secondary. Sacang nang ngila pang ngisi tom. Ngimla syu lese kala ban long ka jing era ba ka jing ai mesim jangi. Katon kam nama kata bagin wan ka jing selok lang. Ang ka krian ka jong mulai wat ka jing seng lang. Makani ka ai bor jangi habangi don lang. Dat habangi penlien. Kisian bakal dai kapor hi bangin lech ka jing seng ngimla ban ngimsuk ban syong hayang. Nama kata katon kam ngi bangin yet lade. Don dayam kapor ka bangi ngisuk. Bakal dai kapor ngi bangin lech ka jing bakentang. Hari kita kini kikam, bagi sikit klik ke bangi ingin pendap, ngi pendap baca kita daga jing ngosok. Isian bakal long kumta, kamu ingin tonton kam banang penbelian, agak bangi kiu sekali yang kebakantang. Dan buat ki para banget, ki basi isian bakal ada hi kapor bandar jing yeseng, kaman sim gajong ki kam sok syu, ki ki kam ki kiri gajong ki kata ke jingit klik gajong ki, kabak kidang la ban bat kiwan, ban yeseng lang ya kekereng gajong oblay. Bat kata kala ai ka bor yaki. Namar pangiwan hang ni man pen pa ko jing sngongo ko jing yo play. Namar ka jing lep ha ka jong. Namar kata ki para banget. Tongin persyang bangin penmlen. Sa ka jing long riu play. Man pen kre tadi. Bangin long ki baklan. Mal bangin job ru i ka jing e. Ka jing penmlen sa ka jing long riu play. Kalong ka jing show yaki ki babam cukut. Ka jing riu play. Kam day namar kata kanam ni kaburam. Dan reka day kathong jong ki banget. Banlong kanuksa ke babahaya ki waipat. Kini kilong kilai kili ki benta ke ba umus si bakhut u ai ngi kabor ka jingit bat kabor halo di hapdeng kita ki jingi shem. Kabawan lap yangi bakata kalong ka jing shep tiang. Ngini kendo ka jing shep tiang. Kila bandon ki por mangila job ya kata ka jing shep tiang jongi. Kamut pat bangin umi kendo syu hakapor ki banwan. Ngindangnya kendo kini. Ba namar katang idan kam bangin skau tu ba ublei ulah ngi yo mesti makhut. Ubadap da kabor ka jing bat kabor lo de. Bat da katang ila ba nilai persya i ka jing ki babon ka jing jangi. O kumba ong ujisu. Bangin job ya ka basneu da ka babha. Namar kata ngidan kam ya kabor ya ka jing ya kabor lo de. Gumta habang isyep ding. Ya kajing syarem. Habang kadon kajing syep ding. Yo bang ini banduk ya kino. Kiba kiba ton. Habang isyep ding habang yo gini kajing kela. Lene ngisyep ding hakajing ada jongi bat kilok kijor. Bayo ngisya bisyar. Lene ngisyep ding bangin long marway. Lene ngisyep ding. Yo ngisya kentat. Namar bangim la. Kumakiway ki kimik lenti. Jadi ngisep ding, ya ki baladap. Bagi kita kumbawa waktu pareng kahon yang i kamailat yang i bangin nyat sekmat. Ini bengi ngisep ding ru ya kijing pang kijing sitom, buat ya kijing yam. Tungin tep bau blay ulah yang i yo mesti makhut kabor. Kijing bat kabor lo di. Bat kani kabor kijing mesti makhut. Kan penlong yang i, bangin long ki baklan om ki batelot. Kiba skam ke jengmut om kiba kulmar. Bat kiba job om kiba syaram. Tu boleh unkerku. Lengba kan ka jenges slok nak tien ka jong boleh. Tu boleh ulah ngi ka bor. Ka jeng iet bat ka bor lo de. Tu boleh nak ka bor om jengku. Amin. Ila poi sika banta ka bangin yo ban panwai no ini ka jeng seng. Ban ngi aingu yo boleh ubal kerku kan ka bor jong ka jeng mani. Nadu ke basang bat hadu kan kapor ka bagin siap ban penuai. Ban ngimdan ka jinga tatien. Bau belai unang yalam yang inang ni syakmat. Apa yang buon ke jinga syamat ke jinga kendo. Bat ubelai unkir kuru ia pi ka balang. Tapi nang ya nakabor sekabor. Agaba pia ya ka jing besar ka bakan jaman sim hapo ala ka balang bat kumjuru ya ka jinga lap ya ka gospel ka jingu. Akanu kanu ka benta ka bau belai ulakot nak mta jang pi. Ini penuai ini ka jinga seng ka jinga ruai ka ba lais pa san pusan. Lais pak san pusan.
Rengkat bat uji su ngan saya sukha rengkat bat uji su ha kapor thaiba. Jangai nala uji su jingkiman kelado rengkat bat uji su ngam ju syap ting su. Kum tu barolai teligir khot rengkat bat katuka khoros. Bat hadin bangiladap ban roi kan ka jing roi. Ngan sakhot I Reverend Lendan CM. Ba insa bukti ka jing roi. Bat insa pelaj yang iru nang ni ada ka jing kerhu bat penwai. Kan pan uji sungkan saya sumpah Ringkan pan uji suha kaperteba Jangan nala uji sucing mengaladu Ringkan ban uji sungam jusem dingsu lembatu jeng scouting ladu Ringkan ban uji sungam jusem dingsu Ringkan pan uji sungam ju show kenja Lok pertaken do no uniti unsa Langade banyan rule bapun cengma Ringkan pan uji sungam julong skempang Lembatu jeng scouting ladu Ringkan pan uji sungam jusem dingsu Ringkan pan uji sungam sayo tiajai Hapa jing lejo ngaha pertei lawan Onda poi shaneng rulem batu ngansa Ringkan ban uji susha ki artapa lembatu jeng scouting ladu Ringkan ban uji sungam jusem dingsu Ublay buh pa jangi bahabning yaingo eme namar ka jingdon rekat ka jume bat ngi hagani ka jinga sang ka jangi ban ngingit min pediang ko try ya ka jingo bat ka jingero ka bangidon ban ayame ban ngi aingo ru namar melakren hapdeng jangi lingba pastori balong shakri jongme bangin job ya ka jing shapting da ka bor ka jong mit semba khoyi ngi aingo nakabenta ki jingi kai bela ai bat kinuksa ki balalong ka jingring dur nakabenta jangi la kanu kanu ka jing shem ka jing kendo jong ka jing im ngin long ki ba job ka jing shap tieng da ka bor ka jong blay hi kar khui pastor ko try kan rat ba ka jing shakri ka jong i hapo ka balang ba ki no giren san ki ba meme pen yang i ba kumbay la pen sngaw ya ka jing kar khu ka jome ban pen roy ya ka yeng ka sem ka jong i kar khui ki baro saungut ko try ki ne mat ka jing bahas bun ka jong me kar khui ngi wei pi wei ki rempe yang kristan hapo ka balang bat kiberu kibadon rengkat bat ngi kani por ngi aingo me osngau gi jing duai gi jangi namar ngi pani kini baro aka kerteng ge jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ ka jingai e ge jong Jesus Christ suba utrai bat ka jingit ba ka jong blay ba pa
lemba ka jinga selok ka bat hyang ka jong mat se ma khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru ka leng satlak ka ni ka perthai mentabat shaduki arta bam jukut ru amen